Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ka kong RM Kurba. Hagas ngi palay ka lapentip ba Naduh ka Tarik Jylliew arhajar arpulay an panyat no da ka odd even system na kabenta ki kali Kamai bakantop ki bus SPTS ki maxi cab SSTS bat ki taxi bayat na Kashari point sa Khyndailad bat Motphran. Ki kali ibakot ho number Ïaid lai san hinyo Khyndailad kinyat na katika linti kata na Kashari point sa Khyndailad bat Motphran. Hakala singi ublay, singi balang bat singi thok dieng. Ki kali ki bakut haki number North R South Rio Pra kinyat na katika linti haka singi baar, singi palay bat singi sajan. Khandai gani ka odd even system kanum trekam haki singi ublay. Nalor kata ka Deputy Commissioner kala hukum babarok ki kali ki de bandong ki bapendat da ka high security registration plate bat deiru bandan lang bat ka registration certificate jangka kali haman na kipor. Lada lap kinu ki bapendan kam digi number plate balapen kala ka Deputy Commissioner kalau ang baan pensitam kat kom kian ka bakan top ka ji penduk no ka license jong nong nya kali ka kong korba kalau ang baga jing khap nya jong ki kali hasulong ka khamjur ha ki jaka yo bakan top ka Khyndailad bat Motphran. Hagajo kapor kalau ang baka jingdan ki kali Kamai ki baap hakilat Khyndailad bat Motphran kawan ra ka jing khap nya bat kani ka bu jing ki nong penyat kali bat kumjoru ya ka jing sngan jo ki nong yat lenti. Kalau ang ru baka jing penmi ya ketika hukum kalau hadirin baka Meghalaya High Court ha uno pra arhajar arpuway pada haka khatway tere ujemang arhajar arpulai kalau ai hukum bade ban syami ki senja man penkulut ya ka jing kham nya ki kali ha shlong kham tam ha ki jakayo para ki jakarung jakami.